Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. No one owns the public land save Lumpong Dek Island. Jingshisha thngan ka sdang na patok mynta ka sngi. Samla jong jaitbynriew pynïohi ïa kita ki nongïalam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na bynta ka mariang, na bynta ka mariang. Ka lei lei, ïa ki khawpud, ïa ki khawpud ki mawai kata. Ki pynbor ïa ngi, pyrshang patok ïa ki long ki mawai. Ka patok ka dei na bynta ka jubab ïa u paidbah mynta. Ïa mynta ngin shah die ïa ka ri ka jaitbynriew. Ïa ka kyrpang ïing jong ngi shisien ka sngi. Phin sa shah die lilam ha kine ki khawpud. Ka jurisdiction kaba ki la ai bom. Haduh ai will you put so that you can, allow us to demonstrate. Why would you suppress our voices? Why would you suppress? Ma kynshong ma ki kynshong ne. Ma kynshong ma ki kynshong ne. Kyndiah ma ngi kan. Sha ka ngi. Ne an. If it's a matter of few minutes, I'll clarify. I'll clarify. They're seeking some Ki shu wanrah da ka bos pynïeng ne phim wan kem, ki wanrah ki ba teh jingïong ne phim kem phin leh kumno. Phim wan kem ïa. Ngi leh ngi cooperate. Ngi phim don naduh ba sdang hangtei ïa ngi ne da kaba jai jai. Da kaba jai jai ki ong ïa ngi phi wan shong ne, ngi la wan shong ne. Kami la pynïaid pynibor nano nano. What is the conversation like? What is the conversation like? Ka jingwanrah jong kane ka sorkar kaba mynta ïa kine ki company ba spah, ki company kiba nabar kiba heh, kiba heh. Ka dei ka buit ban kamai spah na ka ri ka jong ngi ban myntoi ïa kine ki national party ki jong ngi. Kaba ar pat ka long ba na ka liang ka jong ngi kum ka Youth Wing, kwah ban pyntip ïa phi ba ha u 22 July 2024, na ka liang ka party ka jong ngi VPP Central Body lyngba i President, ngi la phah ïa ka shithi, shithi objection na ka bynta kane ka jingtransfer jong kine ki jaka, mo, ba don hangtei hapoh Umiam kumba 66 akar sha kita ki company heh spah. Na ka liang jong ngi ka party ruh ngi la thoh, ha ki snam ngi la dep lyngba i president. Te mynta ruh ha kane ka por ka mynta ngi sngewthuh hi ba ka party ka jong ngi ruh ka dei kawei na ki party kaba ïeng skhem ban ïada ïa ka ri, ban ïada ïa ki jaka kita bad ban ïada ïa ka mariang. Dei halor kane ka nongrim ba na ka liang ka jong ngi ruh kum ka party hi, kum ka youth wing hi, la mih shakhmat ban wan ban ai jingkyrshan ïa kine ki samla rangbah kiba la len lade, kiba la mih shakhmat ban ïa pyrshah ïa kane ka jingai jaka na ka liang ka sorkar sha kita ki company heh spah, mo. Lehse ngi lah ban ong ba kita ki company ki don ki jingthmu ban shna ïa kita ki luxurious hotel hangtei hapoh Lumpongdeng, hangtei hapoh Umiam. Lehse nga lah ban ong ban redevelop, mo. Kumba ka la kam na ka liang ka sorkar ban redevelop ïa katei ka Umiam hangtei, ban wanrah ïa kita ki luxurious hotel hangtei, ban wanrah ïa kita ki spa hotel, ban wanrah ïa kita ki Taj Resort hangtei. Te nga shu kwah ban ong kumne. Hangne ngi la ïohi ki la don ka Vivanta five star hotel ka la don, mo, ka Courtyard Marriott ruh ka la don. Te sa katno tylli ki five star hotel ki dang kwah. Beside ïa kita ruh, kine ki Orchid Hotel ruh, ki Orchid Resort ruh, ka bun ki la don hapoh ka jylla ka jong ngi. Te lada wanrah shi wanrah ïa kine ki five star hotel hangne, mano ban ïoh nong nangne, mo? Nga tharai ki dei tang ki heh spah, ki heh saipan ki ban benefit na kane. Hynrei u paidbah jong ngi lei un duh nong. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi sngewkwah ban ruh ba haba ngi peit ha ki dei bad ka NGT, mo, nga la ïohi ba ka la ban ïa u dewïong ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Hynrei u dewïong u dang ïaid thik thik. Nga tharai phi tip hi mano ba pynïaid ïa kita kine baroh. Te hynrei da leh pat ka sorkar, ym don NGT. Da leh pat u rit u ria pat, don NGT. Te na ka liang ka jong ngi ngi dap da ka jingsngewkhia haba kane ka sorkar ka sngap mynthi, mo, kine ki nongïalam kine na poh Greentech Foundation haduh mynta ka sngap mynthi beit ïa ki, ka pynshad srieh sharum shaneng ïa ki. Te na ka liang ka jong ngi, kum ka nongrim kaba skhem, ban ïathuh ïa phi hangne ba na ka liang ka jong ngi ki nongrim bad na ka liang ka party ngin ïeng skhem ban ai jingkyrshan ïa kine ki Greentech Foundation, ki samla rangbah kiba mih shakhmat ban len lade na ka bynta ka dawa dohkha jong ka ri.